Shubor Nakashlem Jong Nong San Hima. Ka Ophis Jung Executive Engineer PHE Mawkyrwat Division Haka Artfly Tarik Udaber Ajar Arpo Hendrio Kala Yoban Pynkup Burom Ki Ngut Ki Rishimet na Southwest Castles District Ki Balawan Rakna Mika District Lingba Ka Jing Yop Diang Jong Ki Ki Khusna Bat Yo Jing Itho Nagari India Haka Jal Mahotsav Ajar Arpo Hendrio Ka Balalong New Delhi Haka Khatway Tarik Udaber Ajar Arpo Hendrio Ka Kong Eli Tameri Lingdo Nakashnong Jasyar Kalayo Akakardan Beningkong Jong Ki Kenthei Lingba Ka Jing Tibet Ban Tes Ya Ka Lingba Ka FTK Ban Pentikna Baka Bam Umdi Kalong Ka Bakhot Ya Ka Shnong Ka Thau Uba Spailan Jarwa Menteri Shnong Pendan Diwa Ulayo Ru Ya Akakardan Beningkong Kum Menteri Uba Tibet Ban Shimkya Kumno Ban Penyat Bet Penyat Renti Ya Ka Skim JJM Hapo Shnong Kadba Uba Archimedes Nong Rem Menteri Shnong Nong Dosau Layo Pynkup Burom Yu Ha Akakardan Baar Kum ka shnong ka bayo e ka umdi baro arpusaw kenta. Hagan ngisngi ka Ophis ka layo ru ban Pynkup no e ka jingrakhi e ka jal Mahotsav ka balasdang na du ka pratari ulaber ajar arpun rio. Haga juga por layo ru ban rakhi e ka World Water Day haga balawan ban shimbenta da ki khot jong ki VWSC jong ka Mawkyrwat ba ranikor block. Shu layo ru ban sa mi ki khusnam shike nyotri shnong ki bayo e ka jing itho kum ka har ghar jal village But hakani ka sngi ka Ophis ka layo ban IT ya ka scheme JJM hakini ki shnong. So I would like to thank for them for their outstanding achievement of this award from our districts. So thank you so much for their contributions, and it is really pride from our district because in our state there are 10 villages who had received the award during the celebration of the Jal Mahotsav in Delhi. So out of 10 villages in our Meghalaya state, 3 villages we have received from our districts. So actually it is very great achievement for our districts that the 3 villages from our district had received the national award during the celebration of Jal Mahotsav in Delhi on 11. Kumbang ni hom borobor haki jingkran ki junga. Kalong ba wat midoni kini water supply man lagi sino. PE lagi sino ke jo PE kidot ki pipeline. Kidon ki topum filter nangta kidon kini ki service tang de ki service receiver aman lagi dong aman lagi kintot yung isnong kidon ro kini ki pipe gibaret ki distribution system kiba ni haban sam panpenpoy aman lagi yin lane haki aganwadi lane haki school mo te kini ki egi ba phi ya isnong kini kimdon jingbut lada ngimdon katelopom kapabiang kimdon jingbut lada ngimyo ya katelopom kapabiang lane kane ka kabang iyo katelopom kabang iyo kande. And we also have to reaffirm ourselves to conserve the water that we have and to preserve the very resources that we have in our districts, and also to protect and keep our resources safe so that every household will have access to safe drinking water. And with this, I also take this opportunity to appreciate the hard work of engineers, field workers, and all the staffs who have worked hard in implementing this scheme of water supply. And with these words, kini isno kidong po pendiwa mata po
nong do sao juru mangai we get pay bale ga few testing kits bang lai do ban le te so ban ai ka jing play ya ga office ka bala la ban on ba kala te care ni ba juru ai kalat pengin yo ban le hagatega ban yo ban tadang kan ka awan te so ban play jika dai tam ya di staff juru ya i saat kenop saut di bala teker na bentajui penbiang ini ngadai mbak sembilan jerwa ngalong ru menteri senang jongka senang pandiwa parhaga cukup por ngadai ru charman jongka BWC jongka tugas senang ha kalanti ya jongka jing penteri ya kendeka skim JJM kaba la sanction lingba ka sarkar India rengkat ketilang jongka division jongka PHE Mawkyrwat kene ke skim kelarung apa isnong kethau ke jangi hakapas dang e nakaleng jongki pa jong stong ki snguk lumar hakapade bak ne skim namar kumno la ban ai ye kita ki tap haman lagi longjing rei hadin bang layo ban pentrei yang ne skim dagi jeng trelang jongi kum ka WWC ringkat bat kaneka division jongka Mawkyrwat hawa pentri yang nak skim kelong kabasa iso bat kumta ki pajba jong stong keladap da kajing sngo hun hawa kelayo ya kene ka skim ka kerpang e kaba la sanction lamang haman la ki tluying aspen kan mau kendiat aspen pau kelong ba kipor ki ba mensua kadon kejing jenjar ha ka baki prieu jok nasionong ki haban leitong kham sa jingai na kejing sam namar 4 biang ya kitab haman laki longjing habalawan kene ke skim JJM kalong kejing ku ke bakrau na ka banta kalong sam namar ba man la kawe pakawe kalongjing kaladon laki tap laki umkor bat ke umkor ka biang ba apo kesnong kejongi te lingba kene ka skim ngiseu ban ai kublai kerpang e na ka banta i prime minister Burom jengi iran ra pundi bat kum juru na ka banta kene ka division PHE Mawkyrwat kabala page benia batla pentrei dikena na ka banta kene ka skim bat kelong ke jimentoy bakrau e na ka banta ki pai nang snong te na kaleng jonga kum u nanglam chong snong ana sokemen bangai kublai kerpang e na ka banta isa iba ladan bentalang na ka banta ka jungi bat ba pej ru na ka banta ka jing pit jing biang bat ka jimentoy bakrau e na ka banta ka snong ka thau hi barok ka we ngi ya kaneka award na ka president jongkari India ka jongi ru kadai lingba ka jing trei ratba jong i sar nong pesau ringkat ke jing terlang ke jongi kum ka WWSC na kata kadau ni sayo ban sim Malaysia ya kene ka award na ka president jongkari India teng dai kublai kerpang e na ka banta kene ka Ophis kabala itu na ka banta ka snong jongi ba kalong ka snong ka bet ko biang na ka banta ken kam jong ka te nakleng jonga ngaso ba kita ki jing penseu ki jonga halor kane ka JJM ka balong ka jing bentoy bakrau e na ka banta ka snong ka jongi teng jonga dei ba ar khimdes ngrem ngadai rui sherman jong ka WWSC nong do sau teleng ba kani ka por ngai ko blai api kum press balau wan ban interview yang akani ka por te ka banta ni ka poin ka ba kani tu api leng ba kani ka por ka long ba haswa bangin yo ya kani ka national award leng ba na ka president jong kari India kalabu yang i sibun kijing e namar ngi haban penbiang ya ki kendon kumba ka sarkar kala pha engi ban penbiang ya ki jindor kam ke bedai hapo snong te leng ba kani por kapan pau ke jing ai kublai ya ka PHE department jongka Mawkyrwat subdivision kumju ru isar kenong sau ibalong i
jongka PHE kumjuru ya KGE bat ya kista boro badeleng ba jongki kebalawan ra yang ibangin yo ya kanika national award na ke presiden jong kari India bat hakum kata kapor kebangi ngi klempoi perkat AA Henry nakaliang jongki kila pentiu bayangi ba ngilishim ya katai ka award na ke presiden jong kari India bat kaburom kalong Ïaka sunong bat Ïaka WWSC kala long kakti kamon kakti kadiang nagumta banyo ya kani ka award bat kumju ru ya ki long kemi sangut ki long kemi ki bala don menta ban tes ban submit ya ka report ban kajing tes shisin shi kota